Ka sorkar jylla ha ka sngi Balang ka la pynbna ba sa tang iwei i nongpang ba dang positive katba ki 11 ngut pat ki la khlaiñ lut. Na ka liang u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong u la ong ruh ba na ki 2539 ngut ba ki phah test, 2526 ki long negative. Kaba nga kwah ban pyntip biang ha kane ka por ïa ki sample kiba ngi phah ban test haduh mynta ka sngi ka poi 2539 ngut. Bad ka report kaba ngi la ïoh bad kaba long negative ka long 2526 ngut. Nangta ka number ka report kaba ngi dang ap ïa mynta ka sngi ka la lut. Bad kito kiba pang total 13 ngut, iwei ba la khlad, 11 ngut, nga kwah ban pyntip ïa phi mynta ki la shait la khlaiñ bha, bad iwei pat dei dang don ha ka jingsumar kaba ngi ong iwei i dang dei i active case haduh mynta ka sngi.